Dei hangne keiñ ba ka jaitbynriew Khasi ki sa shait ïa ong, im ka kyrteng sah ka nam. Ba dei hangne keiñ phin ïohi shai. Peit. Kine ki dei kita ki mawbynna jong ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi, kiba shong ba sah hangne hapoh Meghalaya. Bad kine ki mawbynna, mano ba la shna ïa kine ki mawbynna? Kine ki mawbynna, ïa kine ki mawbynna la shna ka lympung kaba 18 ki khun samla seng Khasi, Khasi Seiñ Raij. Ki mawbynna ka jaitbynriew Khasi. Sa shisien pat kin win khlaw, sa shisien pat kin khih ki khlaw ki maw. Ko khun Khasi, ko khun Khara, to da ïa kynmaw im sngi ka snap ki longshuwa, ka dang paw kum ka sngi. Sharai ho ko khun ka ri, la ka ri janai, ban neh ïa ka hok, ato snoh la ka tynrai, ban sakhi ïa ka nongrim tynrai. La pynïeng ïa kine ki mawbynna ba la wanrah sngewbha da ka Elaka Nongtalang ha ka 16 tarik Ïaïong 2005, ba long seng Khihlang. Te kane, ba kane ka dei ka ki mawbynna ba la wanrah da ka por ba long jingseng seng Khihlang. Naduh u snem 2005 la tei bad la pynsah-nam ha kane ka jaka, namar ban pynsah-nam ïa ka ri bad ka jaitbynriew Khasi ba ki don la ka khana ka pateng bad ka dustur jong ka jaitbynriew Khasi. Bad kine ki mawbynna la tei da ka jaitbynriew Khasi, ka niam tynrai jong ka jaitbynriew Khasi. Bad une u maw uba la tei, une uba shong, uba pynthiah leh ban shongkai, ka jingjrong ka long haduh 15 phut haduh 20 phut. Bad kane ka, une u tai pat une long haduh 20 haduh 30 phut ka jingjrong jong une u mawbynna. Te ka daw ba ka jaitbynriew Khasi ka long ka jaitbynriew kaba kyrpang haduh katta katta haba ïadei bad ka khana bad ka history, haba ïadei bad ka jingpynsah-nam. Ïa kine baroh la pynsah-nam da ka niam tynrai niam Khasi ban pynsah-nam ïa ki longdien ki mandien, te ka daw ki sa shna bad pynbuh sah-nam ha man la ki jaka jong ka ri Khasi, ym tang hapoh Khasi hynrei ha Jaiñtia ruh kumjuh, namar Khasi Jaiñtia ki long kajuh ka dustur. Ka daw ki buh kine ki mawbynna ym tang ban shongkai ban itynnad hynrei ka don ruh la ka jong ka history na ka bynta ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Peit ka jingjrong ban ha ki por kiba mynta da rah ïa une u maw wat da ki spah da ki hajar ngut ruh kim pat lah re ban rah ïa une u maw u jrong da katta katta. Naduh 2005 la tei la pynsah-nam ïa kine ki mawbynna na ka bynta ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Tang kine, khublei shibun. Im ka nam sah ka kyrteng. Ki longshuwa ki la dep buh bynta ban pynsah-nam ïa ka jaitbynriew Khasi dei naduh ki por ki longshuwa ki jong ngi, kiba la leit noh nangne na sla pyrthei, kiba la pynsah-nam ïa ka jaitbynriew Khasi naduh ka riti ka dustur. Tang kine, khublei shibun.